ka da trang de shisha ba kan yo ya Bible ha jing im jong ka wat hap dang ki jing ma ba dang red ka arta be be sha ka ja ka let ben thiet ya ka wat la jing thang ka do kam snap ya kita baro ka de trang de slang ya tin blay ba kan yo ba ka lang kin ka jing bam ba de mun sim de ling bak tin u blay you mun sim pen in a Duk barang li om shem kum ka bap li Mary John la donut ka IT ha per te ban saki Bible ka ya shakri Bible ka long nong lam len ji ka jing ya kilenti kenna Mary John ka ya kendo bapi Henry ya kita baro kam shem la aili hado banda yo banya Bible hakti deling ba Mary John ya ngilong kunuksa man kasi ya Bible ka barang li om shem kum ka bap li Mary John la donut ka IT